na ka liang jong ka department lyngba ka office jong u SDSU, lada kam shim khia, ne kam shim ïa kino kino ki sienjam na bynta ban peit ïa kine ki jingeh, ngim banse ngi hap ban leh. Ki nongïalam ka Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Southern Balat Border Area ki la sei madan halor ka RTI kaba ki la ïoh pdiang na ka office jong u Sub Divisional School Education Officers, Shillong, halor ka jingkynnoh kiba la mih ha kaba ïadei bad ka jingthung ïa u briew u bym dei u Khasi ban hikai ka ktien Hindi, ha kaba katei ka kynhun ka la kam ba ka don ka jingkulmar ha kaba ïadei bad katei ka jingthung namar ka jingbym don ki kot ki sla kiba biang. Ka HNYF ka la kdew ba ki kot ki sla kiba donkam na ka bynta ban thung nonghikai bad ka jingtreikam jong ki skul kim shym la aiti naduh u snem 1989. Ka seng ka la kynthoh shuh shuh ïa une u nonghikai ba la thung da kaba ong ba ka jingbym nang jong u ha ka ktien Khasi bad ka jingshaniah tang ha ka ktien Phareng ka ktah ïa ka jinglah jong u ban noh synñiang bha sha ka pule puthi jong ka skul. Ka HNYF ka la pynpaw ïa ki jingeh kaba ha kaba ïadei bad ka skhim midday meal kiba thmu ban ai jingbam ba tei met ïa ki khynnah skul. Ka HNYF ka la ong ruh ba katei ka skhim kam shym la pyntreikam bha ha katei ka skul, ha kaba ki khynnah skul kim shym la ïoh bam satia. Ngi la kylli, ngi la bthah ïa u Prefect, u SDSU jong ka East Khasi Hills. Ha kano ka rukom la pynshong nongrim, lane la thung ïa u Rajiv Shukla, u nonghikai Hindi, khlem ki kot ki sla kiba biang. Kata ka dei ka la paw ba ka dei ka kam kaba leh donbor. Ka dei ka kam kaba la ïasuk buit kiba don hapoh ka Education Department. Kat kane ka hiran ha ki kam ki jam, ban ïoh kam ki jam ki samla jong ngi, ki samla pule jong ngi. Hynrei na ka liang jong ka department ka pyrshang ban leh ïa kita kiba kum ki nongïalam ngim lah ban pdiang. Ki samla jong ngi ki la bun kiba la pass ïa ka Hindi lyngba ki JNV, kiba la nang, kiba la tbit ban thoh, ban kren, ban pule. Hynrei balei shu la appoint ïa ki Khasi jong ngi, hynrei la appoint ïa u Dkhar. Ka liang jong ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia ba lada ka jia kumne, kaei ka shano ka lam bad ka lah ban jia ruh ha kiwei pat ki skul jong kiwei ki district lane hapoh ki skul hapoh East Khasi Hills. Kane ka la dei kawei ka kam ban thung kam sop sop khlem ki kot ki sla, ki jingpynshai kiba biang. Ym tang kata, ngi la pyrshang ban kylli ïa ki nonghikai, ki para nonghikai, madam headmistress, hato u lah ne em ban, u long ne em ka jingmyntoi ïa ki khynnah skul. Na ka liang jong ki headmistress, ngi la kren shai ba kam shym don kano ka jingmyntoi ïa ki khynnah skul. Namar balei? Shi kyntien ruh um nang ïa ka ktien English. Kiwei kiwei ki nonghikai, ki Hindi teacher, kiwei pat ki skul, ngi ïohsngew ba ki lah ban ïarap ïa ban shim subject, additional subject, ban ïarap ïa ki para nonghikai ban kham sting. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba une u nonghikai um lah ban kren English, bad ha kajuh ka por um lah ban ïarap ban shim ïa kiwei pat ki subject hapoh skul, tang ka Hindi. Bad ym tang kata, ki khynnah skul kim lah ban thoh, kim lah ban sngewthuh ïa ka jinghikai. Tang dei kawei ka jingeh ka liang ki khynnah skul.